ujisu ulong ubat tre hake jingim jongi iwai pa iwai. Ujisu tre lemba ki buriu hake neka pertemenda. Ni iwai pa iwai ni deban kerlalong ka jingkang. Haying ka sem jongi ni deban long ka jingkang. Bat ngi rong, bat ngi miru lemba ka jingkang. Don buon ki jingpuson halor ka neka pang. Ladang is ngawutu ujisu ulong ka jingkang jang ke ying jongi nginum la ban pinrung eye ke basini ha ke jingem jongi shumodur lada ujisu ap iaka jingkang jang ke ying jongi hadu katno ngiting ban pinrung eye ke basini leze shumodur lada ki bait batoin jongi ne imei pa jongi ne ki ba khalor jongi kiyang hakama jongi ne hakano kana ke jingkang le se jingkang jong ki mane ke jingkang jong ki ying jongi nim nur shuban wanra e ye ka basiniu ladangi wanra e ye ngi persham ban buria kane ne ngi bretno haka juk dur ngi deben mudur ko himmen ko para ladau jisu udang iyang haka jingkang jong ka jingem jongi ngimla satya ban penrung eye kabasiniyo na markin ngiting ngilarain ban ngiburam hakaju kapor kumbang ngiburam ikikimiki pa ngim nurshu ban le eye kabasiniyo hakamat kikimiki pa ngim nurshu ban le kano ka kamsiniyo hakamat ki bahalor ngim nurshu ban kran eye kabasiniyo hakamat kimiki pa ne ki bahalor ngim nurshu ban pinjab buram yano hakamat kimiki pa ne ki bahalor ladau jisu ulom kata ka jingkang ngide bandon ka jingting borom ngide bandon ka jingi de ka ba palat ka ba pelong yangi ban kiar na kano ka jingsinio ladang idon kane ka jingsautu nginjin dala kerlalong ki kun ki bakuid minchuangi shait to hakamat ki ying jongi ujisu long kinra jong ki ying jongi ngi shait to haki slipper bat ngi bu bat ki slip ngi bu ne kino ki jingto ngi shait bu kabamut lemba kane ka jing sautu jongu jisu ngem nurshu ban le kano ka kam lada ngi to haki ying jongi jisu long kinra jong ka jingim ne jisu long jingkang jong ka ne ki ying ngi ting ngi perkat arsin ban im haka jingim kabasiniu ngi traishitam ban pinkui dialade ngi traishitam ban kindiu yau jisu haka jingim jongi ngi traishitam banum krane ye kabasiniu hayeng jongi